Kumulay si bun ay api baro ki paibak ki ba snap bat snyaw kani ka kubor hagan ka janmit namar kani ka kubor ka bangan keren menta kalong kubor ka bakam pala hakwe kaliang kalong kum ka jingalap hakwe kaliang kalong kum ka jing pensnyaw ya ka ka ba ka jia keleng-keleng hagan ka perthe di khasi jungi nganang sudah dia pun dang mentan sipang jan sikentang ane bat kinong sora kilong kemi ban nak kilong kemi ki badan chalang nanta ki badai no na ta nak kerchai hajan jong ka khap asam nga itulut namar mangal treteng ni kampai ba kum ka bathok kubor menswa nga itulut jen poro saudong ka perthe ngi itu dan namar kata kadi khasi bad jantia ngasngau kum isnong lajong namar mana poe no noru dadu kali ngari athu ka story jong ka jingim jong ka kloi ban priang poing po sam ban aija ai bam namar tangam sngau bangam kurdo paralok tengayu inin haka mekawe ka youtube balang sudap community angaba nang ong mani akermen ba un ruai relem ruai te chwa mangan keren ka kubor ka ba hakan ka janmit dengan perchang ruai pi namar ba ngan thneng atau ngan nang ngam nang mo sia pen ngap lem ma pi to ngan nang ngam nang nga jing sia te malu mawa te ngan nang ama tip mentang ngadang nang ngam nang su to dengan perchang ban ruai kan jing ruai tang khendiat ba pin ya snap ban pen ya thai kniat mo jing im jong jing ki babun ngan yang ban ya le laki long ki ba nan tur syakat ma adu bangan jo adu bangan jo ka jing im jong jing ki babun ngan yang ban ya le laki long ki ba ngan tur syakat ma adu bangan jo adu bangan jo kumlay api ki bab snap ni jing ruai sia bisar ma pi kalong ne gamong kata ka jing ruai henrei nakwa ban ya thu ya pi hakan ka kubor ka ba menta hakan ka sngi janmit jong ka sngi namar haka jingim jong breu ubang ya yaj hakan ka perthai sipor ngilong kum pilgrim lan ki nong le jing le haka jing sali le kat kum ka jing bu ble ngilong dang breu pho tli ki tang ngilale no ngilong kum sentiu bo pho men step men janmit telor no te kata ka de jing im jong ki breu hakan ka perthai nang kata ka daw ong ya pi ba ya ka ba ngil ai ka khubor si ki ba ngin kedan ni ka hok ndai ba ngin sukun tho im pek ya no ban penmong ya ki briu ye ki nam sion ko khu ka betim ya mel ong ka jing tho na ni dei ban long kum kita ki briu te ngaru akan ka por nga ai ka khubor ya phi ka khubor susi hakawe ka liang ka bang ada susi thang tang balong bangan penwandur kata ngam la syu haden menta ka janmit hakabang ya phun bat te ki paralok kenthe bat rang na sora ngong kumno ka jingkli jong akalong kumno sato mano bakhain khain ke an pipi ne khain pra kata ka de ka jingkli jong henre ti ong ha ka baladap election ka job ka bom tip kau bom de manor ngam tip bat kawan baar pra wan balai ke NPP henrei
Hakan ni kabamenta ki ong kan kelaw wak lawak. Ong ta balai kan kela kamta mo lo job pra em habawan baar. Ya kata kebom. Ki ong shish ban thep kum tu pra. Kad hadu ban ai jaj ki kon. Hau senrang kalabha bangin dino ikini ki kon bara. Ban le yung su ikini kon bangin ri. Kabha ban dino. Ong MP kong man kren kamta ba ban kren kamta. Kasnyo mamyahap hi kalau pop hi teng ban ong terwadi si kon kyong te kim dai su ti ki jongi kim dai su ki jongi kila dai ki jong no ha ka perthe ban dai yu ki bukum kita na kata kadau kamut ngila isi kot yung no pra hakan ka snong hakan ka thain sora dalele ngin nam thap su watang sibut yung no pra ani nga ong kita keren smai palat ngong kata te kamlong madang don sikiwe ki thep le se ki ong em dan don ba thep ro ki tangin tim lang ngin ong lang ba kamlong ngam bit su yo ne kilai se ka ba tang ka ba ngaro ban ya selok bikin long jai jai ro ngam la su mar kila bitar tange kata ka ai jaj hau kwa bat hakata ka jing ai jaj hau kwa ro ki ong bau alam barden te Ki nong suara sekide ki briuk bom 40 makanaru ki sempang hadu kan no ngam tip ya keren ka tin ka ba khor ba tengal le ban penjem liap than soj re ngam la phi tengong we urang ba uba ni keren sani ni ong ta haka kaliang jong phi ba phi sngau kum no sepang kan ka jing komen tin si tin sang jong ni ki khot jong pra persyak kum yang youtuber ba ngalam ya cha ya ke NPP namar balai ngasi cha namar udon doktor DRL nonglaj di temen masan yang kabalang presbyterian na paryong kaying kabadan burom bro balanang start yang ka west tingin num krisan nya patchano midon kam yo bro bukumuta dengar ngalong kemensim ngalong kajing im namar bangem don bro tena west south post nam menchwa menta pedeng yo yong ne te balai ke ngangan syun no yong ne ngin isi no ngalan no met bat mensim bat kine ki parachnong jonga ke mangasong hakane marjan gidon jen ars patam tenom ying ro na tharai dalaj sekumba ching ar ying lam tala baro ngian no hau doktor di RL nonglaj namar ude ngong wes jongi nang te na paryong ya jan te ban nen span to ba phis ngau kumno chapang kane ke jing kren si jong ni ki pra Hi nga tengal snow jeo nga snow thang ong kata nreu lo jubab bat lo pensaya nga wong pej ba phi wat ju snow si ke jing kren si jong kine ki pra namar kine ki pra kidon lai tili ki thong ka thong ka banang kong jong ki kilong ba kine lada klem kren si ki sharem ke election ki hap kren si namar kita kilong kum kinong di kiat bat kum kinong di drop ki syukran lamwir lam tham hangi ki kristan te ngam tep sa ki seng khasi ki sngaw kumno te ki niam trero ki sngaw kumno nang te na thanjuai nang te na marbi nang ne na maungap ki sngaw kumno ki seng khasi hanre da hangi ki kristan ki bangila but ye bisu te ani ban ong ban ya penan kami ni ki tin si ki tin sang te kenya ngi kum ya kane Kipat ba Kristan barokhat ki badlang dei hi kinong but Yesus Kristus nai but su ya ka bakum kan ka parti ka bal tim lesala banong no namar kata kenyo namar ka jinglong Kristan jong ki ban but ikine ka tador kenyo te nam kata ka daw ngaong ba kat hadu ba ki pendon kam de ki tin ki ba keren kut bad habakum kini jajing keren kabamut mdon latsu ban lek nomno stang ban tim si de balada ma su ka tim si ala kam siso su ra ban phasiap ya jong kata ka de jinglong jong kan ka tin keren si te boleh sobhai ka bakum kini to nang tapat kabapha kalong menta ka jan mit yang hang ne hanong ston kitip baro yang mga kersan ya ke NPP ya doktor DRL nonglaj Kiwan kini ki hespa kide ki high level jong pra Kiwan yang ki ong high me thong march polak ne me de to high level jong NPP ro high thong sendan skulur
ngilu dai high level te metang bagi de jung pra nong ya kan ni balada phidang wer ya thong takamut ba to lek sia kinung ya khalai to lek sia kita ki brio ba kwa ya thong nga tengam trem ya thong ong tamilarem Muhammad rem mi man ya thong bat phi gine de namar phi gine te hok upra te de high level paka nenung ston te kiong ban job utau ngonglai ngin kawan de ki krur nenung ston ngong to kawang ta nenung ston re ta remrai te thap biarat yo pra siu yang do bro thap biarat yang mi setip memengin hier baro ngin hier lot baro chiwas to himan ya he tangka henre ki pajba pede ki snap ke sur jeng kinang alam haba ki don ke jing tip bro ke jing tip ble yakino ki bro ki batip bro tip ble syata ki bot henre ban ong kin ngop hakito ki bro ki balong kinong di kiat ar pusau kenta kinong di drop ki ar pusau kenta ki ba kren ki kiten ki ba singo jabok kat hadu ba ka imlang salang ro kam masuk ban pediang te ngam tharai ki pajba kim tre ban bot ki bakum kini ki bro te namar kata kila ngala penkut kata ka jingwer ban ya thong tengok ke la sia khat no mar la ka jong re ngangong ya ki pajba menta pede na keren ya kan ka kentin ko ki pajba jong kari khasi jantia phi ki balong kristan wat bot ya kini ki brio ki baton ka jing krensi kensang ki ba keren ki kiten ki balong persya ya ka hukum ka jong ble wat bot ya bakum kini ki brio na sen ba ardan tu be ngongkit niam hi ka balang ka baudon padang bakal be na ka balang uble eklesia ngati ka de na ka church of god mekalaya bat asam nang ta sekine ki balang sau doktor nonglaj ti be teman masan ka balang presbyterian te kum ki rungit kum ki kristan tongen ya ino swa sipor kum ka jing sneng yo no pra ba untat non ngau hadin bo wala election biang ban penmi yakini tin prensi kan sang to khublai sibon te tangkat ne tengin si yo biang osai ke ka khubor ka bangayo pin si yo sneo ka babha ro ka ba khamha ro ka de ka bala sai khublai sibon